Kublai ngap yang song bahai pi sen hang ka channel kaju media. Uwei unong jung kai partai. Uba layo ring video ya u raja bat ka sanam ha ka por ba udang hiar sha ka jingkeng jeri. Bat ya ka video u la post hapo ke Instagram account jung u uba karteng M Dev Singh. Bat ula tho kumne ngala lech sha mikhalia sha ka jingkeng jeri ka badon armala ha ka arpolai drik ume arajar opsan. Bat ngalayo ring video henin kasngi ngadang page ya ki video bat ngalalap ngajing ruai jong ki arngut na indoor kalalong ha kapor kendai bje sau pesan men step ha kaba ngidang hiar bat arngut kidang kiu haden ba kila samet ha kasnong nong riat ka sunam kalapong kaju kajan le kabalap hajan uraja ngakermen kane ka video kane rap ya ki mikhalia polis baki penyeso ya kidak bat shushu ulaong nga don sakawe ka video ha kabala banyo iru salaingut kibriu na indoor ki balas dang trip arpaw minit haswa ki angut bat ya kini kibriu layo kem daki polis.